Tito, hakabaya day bat kane kasngi Pentecost lane ka Pentecost Sunday. Don manwanra ya kini kicing mod lengkot kalong kumne. Pi kane kasngi Pentecost kadai ka jing rakhe ka basisin sisnam jongki balang. Ban kan mau ya kata ka jingja ka bakrau ka bapla ka balaja ha Jerusalem. Sau pau kandai sngi hadin ka jing mi pat ka jong tra Jisu. Kan ke kentin Pentecost la yo ya kana ka kentin gring penta ka bamod sanpel. Kasni Pentecost kahap kasni ka basau po kendai ka jingken jong ki Kristan hadin jong ka jing mipat ka jong Jisu bat ka deiru kasni ka basanpel ka jingken jong ki jiu hadin jong ka jing rakhe ka niam jong ka jinglai lane ka jing mipat ka jong Jisu. Te kane kakentin Pentecost lane kane ka Pentecost Sunday kanang bangin kam sungutu kamba yaka ngan yalam ye kijing mod jongi hakane ka dur kumne pi kini ki jiu menhendai kidon yaki sngi ki bakerpang bagi dei ban rakhe man laka senam bat napdeng kita ki sngi kijing le niam bakerpang bagi dei ban le kawei na kita ki ba kham khrau ki ba kerpang ki ba ki jiu ki rakhe kalong ya ka jing khawai ka niam jong ka jing lai ki penlong ya ka ne ka jing rakhe ka jing khawai niam jong ka jing lai ban kan mau ya kata ka jing pelaj ka ba pela ka ba blei ha kata ka met ula pelaj ya ki na kata ka jing shoyap ka jong angel jong ka jing yap ubala wan ban shoyap ya ki khon nang kong ri je baro rei ki long yeng jong ki khon Israel la pelaj no badu blei ula pelaj ya ki khon Israel ki kan mau ya kata ini pule ni kitab Exodus ni tibha ya kata ngam dan kam banda batai benia anne bar ka ba kham kong san ka dau ba penlong ya kane ka jing rakhe ka jing khawai niam ka jing lai ka long ban kan mau ya kata ka jing lai marau jong ki khon Israel na ka kti ka barunar ka jong sim paro jong ka ije pa ka ba kila shong marau hangta kumba saus pa lai pos na me ye te khanang ba kinam klet ya kata ka jing lai apla ka jong blai ublei ula hukum ya ki ba man la ka snam ki dei ban rakhe ya ka de ka jing khawai niam jong ka jing lai te kumta ki khon Israel ki layai rakhe ka ne ka niam jong ka jing lai ban hadin san phos ni bakila deb ban rakhe ya ka jing khawai niam ka jing lai ki dei ban rakhe sakawai pat ka jing khawai niam ka jong ki ka ba ki khot ka jing rakhe kisni kita yeu Exodus lai pusau arpuar nang ta Deuteronomy kan riu shipau ar Chronicle pra ka bakan lai bat kum terter bat yang kan ka jing rakhe kasni kita yeu latip ro kum ka jing khawai niam ka ayam on ka bangi pule Exodus arpulai kan riu lane kasni kisok nengkong jingkhen arpupra arpun riu te habangi pai pat syakata ka jingja lengkot ngadon banwan ra kumne syakata ka jingja hakata ka sngi Pentecost ngiken mau ba Jisu hadin ba ulami pat na ka jingta bat bo kun kiu no shabanang u don hakata ka sngi alor jong lo molep ngiken mau ba ula kren ni kisenran bat i balanget ya kata ko por ba ong ye ki wat nam lek pai nan ne Jerusalem ahap hang ne Jerusalem tan anda penkop ye pi dakabor tiki senran aga to kapor kila ya lumlang haka kamra ka bahneng Jerusalem ban ap ya kata ka jingkular ka jong belai leng ba Jesu Christ ba un pa ya men semba ko ya pedeng jongki te ha pedeng kata ka jing ap ka jongki kumta kila ya ap la sisngi la arsngi ba ter kumto hado bagala kenjo kata ka sngi ba kala boy ka sngi ba ki jiro ki dei ban rakhe no ya ka ne ka jing rakhe niam jongki ka niam ka ayom od la ne ki so nang kom te ban man ba ki jiu ki rakhe ya ki ne ki jing le niam jongki ki briu na keleng ki jaka na keleng ki shnam ki juwan se Jerusalem
Namar kata kadau ke Jerusalem kata kapor ka kamnia ba kabun beriwa. Pajba babon udon nang ta Jerusalem. Ban rakhe kata ka jingle niam jongki jiu. Te hakata ka ju hi kasni kabala rakhe kata ka jingle niam jongki jiu. Lampoi perkhat lang ngala ban bo da kata kentin. Namar ka Bible ka ong ba kendet kila yo snow ya ka jing sawa. Kabau nang tay na benang kumkal erba kabau be kertep. Ni pule ni kam apostol la nong ba kajingwan hiar kajong mensi bakoi. Ha kabau mensi bakoi ulawan hiar ha pedeng jong kisenran na katu kapor. Bad abau mensi bakoi lawan hiar la penkup ye ki da kapor. Kumba ula jisu la kular dien ba ula mi pat bagi pulero ni kam apostol na nong benengkong ni lap ye kata kajing shisha la pendap ye ki do mensi bakoi la penkup ye ki da kapor. Bad ni pule ba kumno ba Petros ula yeng ban yalap da kajing shlor syapang jisu hado ta kajing yalap ka jong Petros kala dungak ye ki babon ka to kapor. Bad kumbalai hajar ki mensim ong ka ktien ka jong blai kila penyeso yala de syakabalang te kata kadai ka jingjia ka balajia bat kata kadai ka Pentecost ka ba nengkong ka jingjia ha kata ka Pentecost ka ba ki senran ke jong jisu kila yoman ya ka jing penkubor ka jong blai te namar kata kadau kane ka sni Pentecost lane ka Pentecost Sunday ka bangi om ta kadai ka sni ka ba krau ka ba kerpang ka bangi ken mau ya ka jingwan hiar ka jong mensi bakoi kumba ublei ulakular kadau banengkong kadai kata ka jing krau jong ka ne ka sni bar ka jing kerpang jong ka ne ka sni kalong namar ka jingwan hiar ka jong mensi bakoi nang ta kadau ko baar pat kalong namar ka ne ka sni Pentecost ka deiro ka sni ha ka balas seng ya ka balang hang ne sela perthai ka Bible ka ong kumbalai hajar ki mensim kila penyeso ya la de sya ka balang telah seng ya ka balang ka jong Jesus Christ hang ne sela perthai baka wei pat ka dau ka jing krau ka jing kerpang jong ka ne ka sngi ka long ro baka dei ka ne ka sngi Pentecost ha ka ba las dang ro ya ka jing trei mission ban yalap ya ka gospel ka jong Jesus Christ keleng gitu ki jaka ban ngala ban ong shadow shane shangi ro pengi yo ya ka gospel ni long kum de ka mangilong de na kata ka jing jia ka bakrao ka jing wan hiar ka jong mensi bakor te akaba ya dei pat bat ka jing rakhe ya ka ne ka Pentecost Sunday nadu menno balas dang ban rakhe ka ne ka Pentecost Sunday hoi ngala persang ban wat ye ki jing tho jing tar na ka lengan rei ngamla ban lap nang no ba la ya thu yang i ba ki balang jongi la ne ka balang jongi nadu menno bangi sedang ban rakhe ka ne ka Pentecost Sunday te la dadon na pedeng jong pi ki ba lap ya kata pila bansa komen sang to kan long ka jing ker khu bangin ya tip lang barakhat ten rai ka ne ka wei ka jing shisha ka long ba ka ne ka Pentecost Sunday ka deiro kumba ka pau ha ka Bible ngi yo i ba nadu ki senran ha gitu ki por batu pol ro ni pule na ka Bible ba kita ya udah nyau kerpang ya kaneka sngi Pentecost bat kala don hi ka jing shai hang to na ka Bible ba upol ro u jimkhia ba du nyau kor ya kaneka sngi ka bakrau ka jingwan hiar ka jong mensim ba khoi ka bangamot ban ong ka long ba ki Kristan nadu katuka spas nem ka banengkong kita kenmau buram ya kan ka sngi ka bakrau ka jingwan hiar ka jong mensim ba khoi la ne ka Pentecost pila dengi pule na ki kam apostol lenong bar peu ka dekat ka bakhan rio ngan pen pule ki ni ki kenten ki ongkom ne namar upol ulala atmu bat yak kiar ya ka Efesos ba un om penslam shu Asia namar ula penkloi ladala kabandon ha Jerusalem ya kabandon ha Jerusalem ha ka sngi Pentecost ha ka ne ka por upol udon ha po Asia ukwa ban poino se Jerusalem namar ukwa bandon ha Jerusalem ha ka sngi Pentecost ka ba penpa
ba ki parabangai lan ki Kristan jong katukas pas nemro kita nyau kor ya kata kasni kejengwan hiar men sebakoi bat nalor kata sakawai pan haba pipule na gabaning kong koren kan reul nong kadekat kapapra la yetho yangi ba upol ukwa bansa ha Efesus hado kasni Pentecost tiki senran ki apostol haga to kapor ki da nyokor hado kata-kata kumbakapa untuk ba upol ro ukwa umde dang bandan Jerusalem rei haga wei pat kapor ukwa bansa Efesus hado kasni Pentecost tinaga wei kasnem shaga wei pat layakan mau buram ya kan kasni ka bakra ka ublei ulapha yo mense bakojo te nalor kata swabangan penkot ngadon ban ongkum ne bakan ne ka Pentecost sande lane ka jingwan hiar ka jong mense bakoj ka deiro ken kasni ka ba ki banget ki mat ya ka revival ha ka jingem ka jangki habau mense bakoj lawan hiar ha kata kasni Jerusalem ka revival pa kalawan hangta la penkubor ya ki babon ba la penem ro ya ki babon la thau thamai la pensyai bor ki babon pat ki senran ke jong Jisu ki apostol ki lai mi nang tanah Jerusalem keleng ki jaka ki lai banyalap ya ka gospel ka jong Jisu Christ ki balang jongi hado ki ni kisngi ngi ken mau buram ya kane ka sngi ka bakrau ka jingwan hiar ka jong mensi bakoi ta ai ba ka jing rakhe ka jongi ya kane ka Pentecost Sunday kan long rengkat bat kejing angno rengkat bat kejing duai rengkat kejing penkre ya la ka dono bangin beli wang ya la ka dono la da dona pedeng jongpi ki bala ye mat ya kejing penkubor ka jong belai ai ba pen nang ya mat susu ya kejing penkubor bala da donro na pedeng jongi ki bom shem pala yo mat ya kata tongin beli wang ya la ka dono ba men simba ko jong belai unda penkubor yang ian penbaptis yang i daga ding badau mense bakoi bangan penkot daga bangan wanra ru ya kene ka we ka jingshai ka ba lanik ka bangin yatip lang paro pi nalor kane ka ba mangi kum ki palang ni rakhe kene ka singi Pentecost ha kene ka dor kum bangi ju rakhe paro shikato kidon ki we pat ki kenhon palang lanik ki jan palang Kristan ki barakhe ya kan ka sni Pentecost but ki khot ya ka wit Sunday lane white Sunday pi balai ki ong ya ka wit Sunday lane ka white Sunday kadau kalong namar ba kadei ha kan ka sni ba kumbang along menne kumbalai hajar ki mensim ki penyeso ya la desa ka balang te kumbalai hajar ngot ki briu ki kala ka bamot la penbaptis ya ki ban pertho ya kane ki wei pat ki kenon balang ki don ki ba penkre da ka ba pendep ya ki jing penbaptis phong agi jan ki bali ban penpau ya kata ka jing penbaptis ka ba la penbaptis ya ki senran om da ka om andre da umen se bakho ka jing penbaptis ka jing penkubor ka ba da umen se bakho te ita ilong ijing tip ibang asyukwa ban pasat lem sepi bangin tip lang ten rei mangi kumba kalong mentabat kalong kanong rim ka basisyahi bangi ken mau ya kaneka Pentecost Sunday halor kanong rim ka ba ublei ulapha yuman simba ko jo ba lengba kata kajing wan hiar ka jo man simba ko la pen ko bor yangi bangi la ban yat ha kaneka perthai ila ban syakri yo ila ban im kajing im Kristan ka ba jom bat bangin la ro ban sakhi yo Jisu ha pedeng kaneka perthai ka ba dom te plus nalor kata ba lengba kaneka jing pen ko bor jo man simba ko jom blai ngila ro kum ka balang ban yai tre ya ka commission ban yalap ya ka gospel shaki we pat ki men sim ki bakardor te to blai un kerkhu balang bagajing tre u men sim bakho kan yai ban thamai bor ngen yai mat ya ka revival ha ka jing em ka jangi ka ba mal kasni u blai na ka benta ka puram jo amen.